way ubreu ubalayo samla na Instagram haba lalai banyak kendu yaka kadai penbanda ke tengah jong uhi te yang ina sengap yakani ka kubor kabaso syutia hadu bandakut kane ka cingcia kabalaja hapo kanong ba jong ka jala Madhya Pradesh hakaba ula lait pani kendu yaka way ka samla kaba ula ya itu na Instagram haka way ka restoran kendit kumbayu tedong peseng ula lap penban ya ka tengah jong u haka jaka jong kata ka kentei une ubreu ulapan pau kum ubreu ubompat jong kurim ne ubadang samla haka jing ya ju ya jan bat kata ka kentei na Instagram kane ka tengah jong u namar ka jing suba ya ka jing long jong u kumta kane ka tengah kala thau ya ka fake account hapo ka Instagram bat pen idur kum ka samla da ka jing arab jong ka para kala pentet ya usim kat bat thamai bat kala pechna ka fake account hapo ka Instagram une utengah jongka ulayo ka jing adai bat ka fake account jong ka tengah jong u manla ka siteng mit ujumi sabar banyak keren pun bat ka senang ban laj nya ka jing suba ka tengah jong u kumta hadin ar penai ka jing ya keren ka basol tenat bat kata ka fake account jong ka tengah jong u ka tengah kala sedang haka jing penkeladur kumta ula khot yu u syaka way ka restoran kumta une utengah jongka da ka bak milinti banyak kendu ya ka jing it online jong u henrei ula kendet kombayu pedang peseng pan lap penban ya ka tengah jong u ka baap hakata ka restoran ha ka basdang ha ka jing ya keren jongka bat utengah jongka une utengah ula thop da ka baong uwan hang ni bangwan ya kendu ya uwe uparalok henrei ka tengah jong u kala pen i ya ka mobile jongka ka ba la ya tek pat ya keren bat u ka ba la pelong ya u ba nang keren shu henrei hatin pat ka jingya nia kala nang jur hadu ka bala pelong yaki ban po shadu police station jongki kenthei hakaba ka tengah hakata ka police station kala pla yaki aka baro kiba utengah ulale hadin ka jing ai jing mut jong kata ka police station utengah ulakam bat ulapla ya baro ki jing bakla bat ulakular ba penkela yaka kini ki arngut ki larai panya penbei bat jasuk bat hangta ki lit paino sayeng da ka jing arab jong ki pulit pan penlaj em yaki na ka jing yaklatno tang kini ki video balengkot kublesibun min sekendupat haki wepat ki video ki bakum kini